Ki prabangi bi bar ki prasyakri hau trai kan rat haga beneng konge ngapan pau gajing siongo kabakrau yau trai ubo balai ubo long nombo no tau ya gajing long briu man briu jongi asla jongi kandau kum ta gani kapor priang sneo bahai pi wei pu wei segani ga video ka bangang alapan mi bangin yo ban ya kren ban ya ai jingmut na kapor se kapor kum ki prabangi bi bat kum ki prasyakri hau trai kan rat na gino gino ki kan hunyam ka bangi don hagani ka perthai ka bangi mani bangi ro na ka banta jong nu trai wo blai bangi mani te kum ta gani ka po ngai kum lai ru ya pi wei po wei hagani ka kerteng ka ba im ka bom ju sha job lanu lanu ru na ka banta ki ta ki ba shania hagani ka kerteng hagani ka por ki mi ngat ya jinge mi mat ya jing le kum ki briu mi ki asyam ki ai jing sneu ba lading long ki ba la ban shania hagani ka kerteng ngin om bakala lenti panyai kum gi khon ki jong blai te agni kapur ka banta ka makwa bangi kren kata kat kum ka ksin jong blai na ka ni ka gospel jong lukas na ga lanong ka ban kong ka khot na ka balai phuniom ka banta ka bangin kren sa phanga bor jong blai kat kum ka banga syam ngala bania ai hap yang jong pi ka ni kapur bat na ka banta ka bangam la handai pidang ya perkhat bat ya ga ka bangim la kata kaba ka syong ka sa ha ulai te kumta ya ga bangila ngi de ban ai ya ga bangim la kata syong ha kamon ka jong blai te kumta ka ni ka por ka ni ka banta ka ma kwa bangni ya kren bat ka kten jong blai ka ongkum ni na ba ka weiru ka kten ulai kan omlong klem ka bor haga ni ka gospel jong lukas klanong ka banang kong rekhot ka balai phunyo bat ka ni ka banta ka kten ulai kala keren lang bau angel Gabriel hawi phai na gani ga ju kala nong bat ka khot ka ba ar phun riu ka bune ka ba hapadeng bat kumta ka bau angel Gabriel ula keren ya gani ka mari ong ga kten ha shua ka ban pun yo khon unu jisu ubang imane ubang yaro ubawan ban ai yangi naga banta ka jingem bat ban yalam yangi bangila ban im sya ka jing sisa te kumta hagani ka por haswa ba kamari kan pun yu ka ba uniu angel Gabriel le thu ya ka wat lo khubla ya ka bat hapdeng ki ke ba le thu ba uong ba phan khai u ban khot ka kerteng jong u de jisu te kumta hagani ka por kamari ka don ka jing snyo longo na ma kumno ka ni ka la ban long ka ong naga banta banga ngam syam na ya te ktin bat ubriu bat ngampu pat ye yo na mar kadang ya te ktin bat Joseph te nangta bat kani ga Elizabeth ru kalong ga briu ko bala he karta bat kumno kata ka Elizabeth ru kan yo khon namar hapdeng ka bala banong ka por kalar kut bat menta kani ka mari ko ong naga banta jong nu angel ye kini kiten kumno kata kala banlong ti haga kum gini ka por uni angel uong naba ka wiru ka ktin u blai kan omlong klem ka bor haga ni ka khot ka balai phunyo but namar kata ka meri ka ong hakmi ka syakri jong trai tu kan long hanga kat kum ka ktin jong ni uto ongel lalai no ong ka ktin ka jong blai te ka ni ka bangi ni yo i bat ka ktin u blai ge thu bat ka kren bat menta ka ni ka meri ru seutanan bat hadin ka ni bat ka leche Elizabeth ong ka ktin bat ka la yo sneo baga Elizabeth ka la ong hapdeng ba kalapun khon bat kumta makaru hadin kata kalapun yo utra jisu bat kala khayu kata ka jinsha kala yo i bat nagabanta ka ni ka ktin jo ulai ka bala kren haka bat ka ba ka weiru kuma ong ni ongel kan om long klem ka bor ka ktin ulai ka ba don bor ka ktin jo ulai ka don ka bor ka ba kraw hapdeng joka te kumta hakan ka por ka bangim klet ru larngi phai naga banda ka ktin jong blai ka don ka bor hapdeng jong ka hapdeng ba ka ktin jong blai ka thu naga ka Genesis naga kitab Genesis ka lanong ka banang kong bat ka khot ka banang kong ha shua ba blai in thau ye ka ni ka perthai bat ye ka baneng bat ka ktin jong blai ka thu ang tu bat ka ba blai ula pendap tang du sngi ban thau ye ki ai baro ka bangi ni pendon kam ha ni ka perthai bat kumta ula ong tolong bat ka lalong
Bat mentah hakabukum gane kapor kat kini ki ai baro. Kat nungut abdeng jongi ki balak manut ban ong wei bathau lamda dei utau blei uba kraubor bat kata ka ktin je ong blei kalong ka ba krau bat ka ba donbor bat ka ba ong tolong bat kilong. Te kumta ka ne ka jing sisa ka ktin blei ka don ka bor bat ublei ulong ba kraubor bat tang bo syukren ki ai baro kilalong. Bat ka bangim klat ro habangi pai hakapor jong na wa bat habaka perthei kala im habing im ka ba klembat ya ka bor jong blai bat kila le ki kam ki ba haru kom ha jing im ka bom yato kat kum ga mon ga jong blai ti menta ong ga tin ka kata ka do kala wan kala puts new hakmat jong blai kala kiu bai hang tai habneng bat menta kala puts new da kita ki kam ja khlia bat menta ublai lo pha thau yo no wa ubriu uba tip ya ka bor jong blai bat menta ba un pelai yem ya ki prangut ki mensen bat ya ki marat ki mareng ki ba ublai ula pha u ban sim na ka wei ka jat bat na kita ki ba kho nyau jat ban penrung ha gan ga yeng leng ti ka wei ka mga phala bat hang ni ru phimut ba une no wa ula ban li kedong ya kita ki marat ki mareng ban pan sudang tu ti kala ban ong lada ule kumta bat menta unawa una yap te men tang ban penrung ya kini ki marat namar ki pun bha habungi pet ya kini ki marat ki ai baro ki ba ublai ulabu e menta hang ni ru ka dei ka bor ka ktini blai tu wan ndai kilawan menta ka bsem tenat ba uni unawa uyo ka bor jong blai bat uyo iru ya ka bor jong blai bat uyo ru ya ka bor jong blai hap deng jong bat ula ko ngur ban thau ya gane ga yengleng kata ka bangas new tenat ban perkhat ya gane ga jinglong jong nowa ku musya kri jong blai ubat tip ya kata ka bor jong blai hak to ka por uyo i ka bor jong blai bat u ko ngu ya ka kata ka jinsya bat habangi ni ko ngu ya kita ki ba halor bat ya kita ki ba kham he yengi handai ha ga jim jong i ru kum ta ngi de ban ko ngu ya ga e na mar ki don ka bor bat kumta unawaru uyo i ga bor jong blai bat menta uko nguru ya kata ban le kat ya ka yingling kalong ka bakrau ka bahe namar kala ong taki snem udai ban sna ya ka ne namar kata ba haga bukum gni ga por ka jing don bor jong blai bat ba unawaru uyo ya ka bor blai ula ban le ya kani te kumta kabang klet langi pai shushu syapang upa Abraham bat menta ubriu uba nagari ki khaldi ubadei ba upa ju ulong ba mane blai thau uru haga ju kata garkom namar kabu im haga jing em kabum tip yu nu blai habo blai ukuran yu kabasnya tenat uyat bat u no ya gani gari gari ki khaldi ka ongakten bat menta uyat segani gari kanan gabo blai lokolari rengkat ukpa jung ki sa haharan bat uni ukara ule yap no bat ka tinjung blai getu bat menta uniu Abraham ule ya sagane gari kanan bat lu sa bat lu syong hangta bat menta ngakwa banya pai lada upa Abraham yo i ka bor jong blai ba peni u kunu ula banya ngangit umla banya namar hapdeng tang syong to ya chatai ale ngini ya sagata ka we pat gari to me min ya yang tai men yo jinggar khu te kata ka bom la su namar ki jing ha ku to ko por ki don ni kan mau ba ga tin jong blai ba ga youtube ba ba uniu Abraham uthok ru na ga banta ong ya ga ribika ga kurim jong ong ya ka sara ga kurim jong ong ya dei ka para jong ong kunta ha ga ni ga por ba ka bor jong blai ka bang yo i ka kren ha pedeng jong ong ba lang ba uyo ru ya kata ka bor bat uyat bat ka wei ka bangas nyo ban pensisya hangta habu poi hagar kanan bat uyo ya unu khun u isak bat hapdeng uyo unu khun u isak bat ublai ula pha yo uni u Abraham ban kenya yu isak ha utulo moria bat ha ka tu ka tempel ka bagi sna manta ki muslim bat ka don chaliang sep sngi ong kita ki nongwatnya ya ka bible ki athu bat hangta ki don ki mau ki bhe bat hagatu ka por bat menta unu Abraham ulamut ban knyai usak lawa ki jing tunjuk jong blai u
Bat kata ka jing sisa. Kaba hakani ka por nga ko apani tu lada uniu Abraham umdon. Umdon kani ka por ka jong blai hapdeng yo bat umla man le ikani. Kum bagi nang penyak briu ki don ka bor bas niu hapdeng jo ki. Bat uniu Abraham ru udon ka bor jong blai ho. Ndai ka bor ka bas niu. Bat uko ngo ya hukum ublai bo lapha. Bat menta ule ikani. Hapdeng kum kata ka por boleh tenju bat ulapha ya ka balang bunyo ban kenyahi kumta da ka balang. Kata ka ketinjong boleh getu abang pulai. Te kumta kini pat kinong tenia briu kidon ka bor basniu kumba ukain udon ka bor basniu u abel. Ka ketinjong boleh getu bat kala keren. Te kumta ba gani ka bor bat kadon hapdeng jongi lar ka basniu lar ka bapha. Kumta ka ketin ka jong blai ke thu bat ka ong ka don ka bor. Bat hapdeng gini ki syukri ki jong blai. Bat ki yo ru ya kata ka bor jong ka. Te hagani ka por ngayo i lar ka klem ka bor ka jong blai. Ka bomut nimla ban le ei kum ki khon ki jong blai. Bat lar klem ka bor ka jong blai. Bat nimla ban le ban ya ban im ban syukri blai. Ban le ya ki ei ka jing ya de jong i kum ki khon ki jong blai. Bat ka bor jong blai ka yo i. Bat ka bor ka jong blai kalong ka bakrau. Ngim klet ha ka bor jong ki khon Israel ki sa hari Egypt. Bagi si feudal ki judge ki ba ulai ki kam ki ba sniu na ka bata ki nem sniu ki bakrau. Bat us emperor upalat ya ki khon Israel. Bat ka bor jong blai ka ba penkat ya ka durio basau. Kata ka bor ka bakrau ka ba blai ulai. Bat ka bor jong blai ka ba yarap yos em David ban ya le yo kol liat. Ka bang impor berkat le ban ong lada ka bor blai kam don uni ukoliat. Bat un job yo David. Te menta ka bor blai. Bat ka bang yo i mdon syu balak ban ya le. Te menta ka don ka bor ka ba krau hap den joka. Te kumta ka ni ka bor bat ka ba don kam yangi kum ki khon ki jong blai bangin wat ya ni ka bor. Bangin wat ya ka bor. Mdai syu ka bangi kum ba ong tu ka tin nau Timothy ar kalon ar Timothy ka da galanong na ka balai bat ka da khot naga basan ka ong ki ba don ka dur ka jinglong diu blai bat ka bangi len no ya ka bor jongka ngim dai syu ka bangi ni kup tang ya ka wa ya ka dur ka jinglong riu blai ya ka jing jongi bat in wat ya ka ni ka bor jong blai kum no bangin thu ngin wat ya ka ha ka jing em jongi ha ki long yeng long sem bat ha ki jingmut jing berkat ba ka ni ka bor jong blai ka don kam ha preng jongi kum ba ka tin jong blai ka bang ade ban ya kren sepang ka ni ka jing kabala pensisa na kene ga siti jong ginong korin kala nong kaba khatlai ga khot kaba dangkong balar klem ga jing kaba mut ngilong kum kita ki syak duriau kum kita ki weng renong ki bapan sawa bat ka ne ka bor blai klem ga ne ga bor ga jong blai kaba mut ngim la ban le ngi swai ngi tlot bat ngilong ru ki bri ba jai tu bat ngilong ru ki bri ba em ha ka jing em lab ang telot ban suai ban sekriyo ulai haki por baro ban wan sekayeng ka bakantang ban le ru yaki bom ya desu kat kum gamon jong blai wat ngi mo ki baju ya ru laban ong la dengin perkhat ba kum ong ni ka ktin na ka ni ka siti Timothy ni pendur tang ka jinglong riu blai bat ya ka bor ngi leno kata ka jisya haki no ki banta ka ba ngi dei ban le te kum ta ka ni ka por ka bangi yo bagak tin jong blai ka kwa naga banta jonga jong piru bangin yo ya kata kabor ka bangim klet hak deng ki senran haga jinya de jong ki yo ya kabor ka botra jisu lagi kamba ban penkhya ban penya ya ki bamat la ban nang ta upanim yo la soros hagu to kapor hadu bas saus ni ulasa haga to jing tep ban menta ula pen impar yu ki kamba ki bakrau kini ki senran handai kimla banda em haga jinya de joki bat uni u Petrus bat ula ban ong wat larka no kono ko ikundu hapdeng utra jisu ula aru ban ai wat ya kejingjap bat haba kitu ki jiu kila kedo kilo khom no utra bat haga tu ko basi tenggamet usier ula riu ukan mau yini kiten ba utra jisu long usier umpat riu mela leno yang alai sen kata ka jisha kisunran hapdeng kaba ujisu ula mi pau hapdeng jongki haba ula dep naga banta kaba ula sa narpna
Bat mentah ka tuga benta ka ba na ki kam ki apostol ka lanong ka banung kong rekhot ka ba pra wong onda pin le yo priang ya ka bor pin long ki nong pla yang ha Jerusalem ha Samaria bat ha Judea ha wa kut jong ka perthai kata ka sing ong jong tra Jesu on pin onda pin le yo priang ya ka bor umon sem ba khoi pin long ki nong pla yang ha Jerusalem ha Judea ha Samaria ha wa kut ka perthai baro kata ka sing ong jong tra Jesu na ka nak senran te kung tak senran na do baki yo ya ka bor bat kum ong ak tin yo blai na gani kitab sam la sisa la nga ya hakate hagata ka them ka ser new jong ga jingyam pinom shifting ya ka bas new ong ga tin te kung ta hagani ka por kani ka jing sisa ka yo I ya ka tin yo blai bat ka tin yo blai ka pan sharu na gani gospel yu yonis kala nong ka manungkong ga khot ka ba khat ar ndai kat ki bala priang yu kita un ai bor ban long ki khun ublai bat kita ki ba priang ya un ai bor pan long ki khun ublai kata ka jing sisa baga tin jong blai ge thu namar kata ngi don kam ye ni ka bor ndai shu bangin min pet tang ye ka bor ublai bat ublai yu kwa ru ban ai bor yang ai pi bangin ya nin im ma ka perthai te kum tang la ya gaban yo ya ka bor ublai ngin kren da ka bor ublai ngin sekri yu ublai da ka bor ublai ngin le ya ka ngin ruai ru da ka bor ublai te tang kita ki ba lawat ya ka bor ublai tang kita ki ba yo ya ka bor ublai bat kita ken ngangai bakin yo ru ya ka ta imbom jukut ka bu ublai kular ha kita ki be eju te kum ta ka ka por tang ka ni ka tin nga kwa panwan ra hapdang jongi bangi don kam ni yo I ka bor yong blai bat ni don kam ru ban thu ya ka bang ni yo bor ban sekri yo blai ha ka ka perthai bang im namar ngi siau thu ba tang kita ki ba yo ka bor blai ki ba pdiang yu ba tang kita ken ki ba blai ru ba un ai ya kata ka nong ka ba khrau ka jing im bom jukut te blai in kur khu na ka banta jong kini ki kenten na ka banta purom jong amen